Hello? Hello? Oi. Balei nga call nangtu number ym ïoh re leh pha? Acha ngan peit ïa ka bakla ñion ku ba nga leh ïa ka Steph last time. To shu sngap ïa nga wut. Ta, ta. Kynmaw ne em tu ka lucky draw ba ïa thied last time tu ba 200 tyngka? Hoi, hoi. Pham tip re. Pha ïoh second prize. Jop, jop ma nga de. Pha ïoh second prize. Ma nga. Pha ïoh tu ka oven kynmaw. Ka ïoh oven? Hooid. Pathaw ma balei. Ngeit te i pha, utu ka oven te i pha la ïoh. Une u briew em une ba wan buh kane ka oven. U pha wan claim ïa pha hangne leh. Hello? Oi, oi. Shisha sa ïoh ta oven ngam ngeit te ïa sa phi. Ngam tip ruh ma tang ba u don une u briew ba ïeng ba la don hi u briew ba wanrah kane ka oven ngam tip ruh dei jong no pat. Hello. Pha hap ban wan hangne, hap ban wan sei ne u briew la ap hangne. Ta pynsan ma pham long re. Ai Bayo. Bayo. Oi. Ong tu beri long la ne ban wan lashai. Nga mut mih hi mynta le practice. Pha lah ban wan sdang hangne. Ka, ong bang rak sna ID. Wan sdang mynta mynta. ID ïu. Ka ID kano kano ruh hana. Ei pha. Oi. La don EPIC dei. Wanrah tang ka EPIC ei. Ta, ta. Namar ba don address proof hangtu nga la ai. Pha mut wan shane mynta. Ïa, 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 da ka guitar thymmai. Pha mut wan shane sdang em? Hooid, tang sa wan shito. Katno baje practice? 6 baje nga mut mih noh hi. 6 baje. Utu u briew ong ap tang haduh 6 baje de. Ta, ta. Biang hi, ngan wan noh mynta ta. Ei, sa wan noh ei ba don show nga te ngan leit noh leh. Ta, ta, ngan mih noh. Ei, to, sngew, ei, shah prank hi hangne ra. Ka la tip ïa ni sian. Nga tip ka long tip re.